Hatu pitip na ba pimla ban bat ya kanu ka kenja sulai klem da don ya ka license. Hatu pitip na ba pimla ban nya ya ka kali ha ka surok klem da don ya ka driving license. Dengan ong pat ya pi ba ki don shibun ki brio ki ba ya shong lang ha ka ju ka ying ya thia lang ha ka ju ka jeng thia Henry klem da don ya ka license. Hoi ka license ka bangakaran kadai ka license jong ka merit certificate. Nimla banlat ya ka reality jong ka jing ya hap samla habman ki balang. Henry bun ru na kita ki bala ya hap samla kila pediang ya ka suspension. Kapas ngusi pat kalong bahadian ba kila pediang ya kata ka suspension ki shim ya ka suspension kum kata ka license jong ka aurea. Kiasa lang haju kia thia lang haju shwa ba ka balang kan pens khameki ha ka yatho. Pi ka suspension kam day ka license ka merit certificate kalong kata ka license ka balong legal hakamat ublay hakamat ka balang bad hakamat ka partai.